15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kajantia Students Union JSU lengbau ba Nil Ki Mukhem General Secretary kalapen tep bakala thap da Public Interest Litigation PIL hakmat ka Meghalaya High Court persya yaki badan banta naru ka sarkar jala ka Meghalaya State Pollution Control Board ka Shri Cement Limited but Ministry of Environment, Forest and Climate Change halor ka jingdawa pensange mardor ya ka public hearing ka belabo banlong ha ka arpo artarek jemmang arajar arpun riu halom serman. Ketika public hearing kalong shibanta banterwa ai klong mausun ya ke Shri Cement Limited ha ketika jaka kebedan hasnongrem ilaka nongkli East Janta Hills District. Kini kejing pentep ke union kedai hadian kejing wantur kinong song snong kedai stong ha kejing alam kemat ke Jantia National Council kumju ke union ha ke khat pratare ku jemmang arajar arpun rio sya secretariat bandawa pensange ya ketika public hearing ya ke bala pakhang de gibor majestor bat gibor pulet ke East Khasi Hills District. Mentang sengi yang jongi ke Jantia Student Union bat ke Jantia National Council rangkat bat kinong song snong jong kedai stong ilawan silong ban ai kubor se government bangim pediang ya kini ke public hearing namar ba kadai ke private hearing ila banong man liang jong government kala persang ban voilet hasibon kita ki benta ban kondok ya kini public hearing but habaro kita ki sinjam ki bengalesim nementa ka sengi bang perkhat ro ya ka ke statement ka bami na po kini ki he jong ki ilaka bakila persang ban maham ya ginu kinong Jantia lani ki outsider ki beri ki banabar kim dai ban puklar hakata ka jaka lani kata ka ilaka nongkli te ngi naliang jong ka Jantia Student Union ni la persang ban simi ka senjam bangin yai no sekakut ba naliang jong kakut kan tuklar ha bayadai bat kani ka jingle bian ka jingle bor jong ka government of Meghalaya namarwa ladangi ailat ya ka government of Meghalaya bakan yai kumni ngi sekakut shai ba u mausun udang bun ba sita ispo Jantia Hills ki cement ki largest company cement kum Ultratech ki company gila ban le kumjo kumbale kani company ban thet jaka ban pengkhain ya galan transfer act 1971 ban boilet ya ga environment impact assessment ban use copy paste da ki EIA kala ban le sibon kita ki benta ban le bor khamtam yu de duk usuk de naliang jongi Jantia Student Union gi shimi ke senjam bat ngi pha ke kubor seklu ki he jong elaka bat sekitu ki bat threaten ye ki ba jongi ba ngin ya no irang plan bangin ya de PIL hendrai hadin pangilai discuss bat ki muktir jongi ngi lalap ba kani kan long emergency ne benta ban scrap ye kani public hearing ngi minta liang jongi ki Jantia Student Union ngin ya no daka red petition ne benta ban penstet kumno ban scrap ne ban khang lanti ya kani ke jingle bian jong ka sarkar Meghalaya namar ba ngimla ban pediang ka demokrasi ban le bian ne benta ki bru ki baduk ki barangli hamtam ki bawan mata ka sengi segani ka jingelang jongi ki bru ki badon ki penthot ba jong ki mla su ban rep ki bru ki badon sibun kita krem le ni gila ban don sibun kita ki jingpet kai ki ki wa ki ba doi gila ban pencekla lang ba ka ni company so na len jongi ngi pa ka masai government ba ngila ban ngin challenge ka ni ka public hearing lang ba jong ka red petition ngile mata ka sengi kata Habatin, pej bahaki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya